khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka khubor kaba sngewtynnat ïa ki kmie ki kpa bad khamtam ïa ka skul hi baroh kawei, ba ka skul Nongstoiñ Public Secondary School na West Khasi Hills sa shisien ha kane ka kynti ka la tyngshaiñ biang ha ka result Secondary School Leaving Certificate ne ka result matric, hadien ba ka samla Witnessy Wahlang ka la ïoh ïa ka kyrdan kaba 13 ha ka thup jong ka top 20 ha ka result matric kaba la pynbna da ka MBOSE mynta ka sngi. Kane ka burom bad ka nam lyngba kane ka result jong ka jingïoh ban rung jong katei ka samla pule na katei ka skul ha ka thup jong ka top 20 ka la pynkmen ïa ki kmie ki kpa, ki nonghikai jong katei ka skul. Ka samla Witnessy Wahlang haba ïakren sha ki lad pathai khubor ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh nyngkong ïa U Blei, ïa ki kmie ki kpa bad kumjuh ïa ki nonghikai kiba la don ryngkat bad ka haduh ba kan da poi sha katei ka kyrdan ban ïoh rung ha ka thup jong ka top 20. Nyngkong eh ka dei hi ka bor jong U Blei, hynrei tang na lade ngam lah, ong ka samla Witnessy, da kaba ka la bynrap ruh ban ong ba ngam da buh than kita ki kynta ban khreh kot, hynrei ha man ba nga lait nga khreh kot. Ba nga sngew ainguh ïa U Blei ba la kyrkhu ïa nga, ngam lah ban klet ha ka por ba man la kaba nga khreh kot hi ngam ju klet hi ruh ban duwai ïa U Blei. Mynta pat la kyrkhu shisha ïa nga kumba nga pan mo nga ïoh. Nga ainguh ïa U Blei namar kaba nyngkong hi ka dei shisha ka jingai bor ka jong U Blei. Hynrei ba nga pyrkhat hi ka bor jong lade te ngam lah, hynrei ka dei na ka daw kaba U Blei hi u shait bor ïa nga. Ngam da buh than kata ka kynta mo ba ngan buh, hynrei ha man la ba nga lait por nga khreh kot. Te nga da dep ïarap kam ïa i mei nga la khreh kot. Te don sha skul ruh nga khreh kot. Te sha ïing ruh nga khreh kot tang ba nga sngap hi ïa ka met jong lade, ka ai lad haduh katno ïa nga ban khreh kot, ngam da pynbor than ïa lade ruh ba ngan da ong ba ngan da ïaksaid haduh ban da ym ïarap kam shuh haduh ban da shu minot beit tang ha ka kot, hynrei nga ïarap hi kam, nga pule ka kot ruh bad kaba nyngkong eh ka long ba nga ïaleh hi ban pynsngewthuh man la kaba pule kot, bad kaba donkam eh ka long ba ngan da sngewthuh haba nga pule. Ban expect ruh ngam da expect than namar ïoh ba dang ïoh sngewsih mo. Hynrei kaba nyngkong eh te nga ïoh ai mynsiem beit mo, i mei i pa, ki nonghikai ruh ki ong beit, ki ai beit ka ktien Baibl kaba shait ong ha Proverb mo, ka jingtieng U Blei ka long ka jingsdang jong ka jingstad. Te kata te ban ma ki nonghikai ki ong, ka mei i pa ruh, te nga ai mynsiem beit kata ba ngi dei ban shaniah ïa U Blei, ba haba dei U Blei hi uba ai bor, ym dei ba ngi hi ngi shu leh ïa lade. Namar lada kaba nyngkong hi lada ngim rat ïa ka khmat ka jong U Blei te ka long lehnohei pat ha nga shimet. Sarong shisha ban ïohi ba ki khun ki pass ha. Te nga sngewsarong na ka bynta jong U Blei namar ba nga ju, man ka por nga ju hikai ïa ba in ai ka burom sha U Blei, in nang ban sha U Blei, bad nga ju pynbor than ïa i ban trei shitom haduh katta katta haduh ban ym thiah ym dep shuh, hynrei nga ong ïa i ban leh hok, trei hok ban shaniah barabor ha U Blei ïa ka jingjop. Te nga sngewthuh ba ka burom baroh nga ai sha U Jisu ba ai ïa ngi kane ka jingjop. Te ngam lah ban len ruh ban ong ïa ki nonghikai ba khublei shibun ïa ki nonghikai ki mynsiem. Kiba la ïa man ka por ïa ka jingïathuh jong i khun, la ïa ba tip bha ïa ka jingïathuh jong i ka long ki nonghikai ki dei ki ai mynsiem ha ka por ba hi da pynlong ïa i khun da ïoh mynsiem. Ïa, ta hi Blei. Na ka bynta kane ka jingpass jong i Witnessy, ngi ki nonghikai te ngi da sngewhun jrut shisha ka mynsiem ha. Namar balei kumba ngi la khmih lynti, kumba ngi la angnud, kumba ngi la ju pynshlur hi i, naduh ba i dang ki klas kiba kham rit ngi i, i dei khynnah iba lah shisha, iba tbit shisha. Te ngi ju pynshlur hi i, ngi ong ba i dei ban trei shitom, dei ban trei minot. Namar ba ka don ka chance i ba in poi beit ha ka list mo, lada i khreh minot bha te. Kumba ngi la angnud, kumba ngi la kwah hi ma i, hun shisha ïa kata ka jingthrang jingangnud jong ngi ki nonghikai te ngi da sngewkmen shikatdei eh. Ngi ainguh ïa U Blei ba la plie kane ka lad, ba la ai bor ïa i Witnessy ba in lah, ba in khreh bha, bad ba in poi ha kane ka kyrdan. Te kane ka jingïaroh ka long ka nuksa ruh na ka bynta ki, kane ka jingpass bha jong i Witnessy ka long ka nuksa ruh na ka bynta ki riewei ki khynnah ha kane ka skul, khamtam eh kine ki present class 10 kiba dang mynta. Te lyngba kane ka jingpass bha jong i te ngi la ïoh kein ba ngin ai ka nuksa, ba ngin ai motivation ïa kiwei pat de ki, kine ki present class 10 ba kin leh bha kumjuh kumba i leh ma i.